kanung ngasngu bang kanung ngasngu tenat ngasngu kemen ru aga juga por ya ka bangan yo pat sai hisian nang nega sngi banya sam nang nega ktien ke jong blai ngadap lagi jing sngu yu blai na marba kat banang pule ke ktien ke ju katang nang yo jing shai katang nang yo jing sulto katang nang longsha ke jing kerku yang ngashimet besam ini ke ktien bad ya piru kiba snap akan ke por ka bamata ting ini sha skor so isien ya ktien ke jong blai ngin pelat ya ke por ju i kendiat ya ka bangin sha skor ya ktien ke jong bangangai ke ne ktien kan ai bor fi hagne ke sngi ke bamata hani ke por nga kwa ban puli no Matthews ne ke nong ka ba khat riu ke ne ke khot ke ba khat pra ka ongum ne ngaru nga ong ame ba melong Petros ba halor uni o mau siang ngantai ya ka balang jonga tiki kerdop ke di jok ke nom la ya ka bangan ai hame ya ki shabi ka hima ki beneng te ke ek ru ya ka bamente ak khendau ante ya ka ha beneng ru ya ka ek ru ka ban pelat ak khendau an pelat ya ka ha beneng ru kini kilong kikintien ya ka bau jisu ukren ya Petros bat ngada sungu bang ado kata-kata ngada sungu tiang ado kata-kata i kini kikintien ki ba i ngada sungu bang shisha pi Petros hang ne am uda itu ya jisu ba udeu uyo ya ka jingpen pau uyo ya ka revelation uyo ya ka ta ka jingpen shai ndai da ka jing sungu thu ka jong u kam dei ka buan na ka ta ka mensim ka jong u ndai ka buan we na u blei u blei u penshai ya ka mensim ka jong u Petros ban itu ba jisu udeu wong melong u kris u kon u blei u ba khle tam pi apa kiwi kisenran ki jubab ki klem jubab i ka badai but abo jisu klip hi ki piong a long way kini padam ki ong ani tatingim tip show u Petros ong malong u kris u kon jong blai ba im but hang tau jisu ong kata kam sim lawan na me ko Petros kam dei da ka do kam dei da ka snam kam dei sha da ka jinglong briu na ka jingla briu ke dei ke bawan no kpa bon daw la yo ini ka revelation ni ka jingpen pau ba u jisu de kon jong blai ba im fiti u jisu kular ong ba wong ni ngaru ong ame ba melong u Petros ba halor ni mo siang ngantei ka balang jonga te ki kerdop ka di jok kinom la ya ka u jisu ong hakani ka kentien ka ba meme kren hakata ka statement hakata ka jingpen pau ka ba meme pen pau ba nga de Chris u kon u blai ba im ba halor jonga ontei ya ka balang tading ta ka balang ka de ka met u Chris u kli jong ka balang la tei ya ka balang ha u Jesus Christ tadi ta ka ujisu ang baki kerdop jong ka dujok kinom la ya ka bamut i ka dujok ka shepting ya ka balang ka jong ujisu Christ ka dujok ka khnyo ki kso ki bor baman ki men sem jingdom baro ki khnyo ya ka balang ka balatay shisha ha u Jesus Christ tadi ta lada uno ubri utay yaladi ha u Jesus Christ utei hakan ika ktien, utei hakan ika Nongkhryiem, ia ka bau trai, uhikai, ia ka bau trai, upeni, ia ka ka ba, Bantei, am ladau tau brio unget hakan ika ktien, utei ala di haloru Chris. Bada bau utei ala di haloru Chris, ka Nongkhryiem jo ka scam do kata-kata, ki kerdap jo ka dujok ki knyuk, ki nomla, iau tau brio, Bantei halor u Jesus Christ. But hang tau jisu ukular uong ru yakane kawai ka kentien uong ba an ai ya meru yaki shabi jong ka hima ada nga subangai kata ka kentien an ai ya meru yaki shabi ndai tang u shabi ndai ki shabi ke kita ki shabi aman play ka donut jong ki breu apa Petros ukran u play ka donut jong ki breu but da shisha la pendap ya kata ka sengi pendekos haba u Petros u play ama bau yalap te u play ka donut jongki breu haga jingalap ka ju ba tang shisien lai hajar ngut ka donut ka la play lai hajar ngut kita ki mensim ki ba koror lai hajar ngut ki bawan na ki jat ktien ba per lari play ktien ju lagi ado kumba khat nyu jat kita ki jat menru ki don la play ka donut jongki da ka ktien ka jong Petros maru blai u jisu ai u yau tau shabi jongki hima la play ka donut bagi ta ki breu ki rung Shagihima ke jong blai. La pen kapat yaki la kaya ki. Shagihima ke jong blai la play dau tau shabi. Daga board, daga authority. Daga ktien yaka bau Petros uyalap. But dang katan refi pek terni iru.
Bau Petros sabu yalap pe ikam ke apostle kene long ke basau kene ke khot ke ba saur ke ong henry bun na kita ki balayo snow ya kata ke ketien ki langet bat ke jingken ye ki rangba kalong kumbas san hajar u Petros u yalap biang hoi ke ke baja shwai kata lapin kia itu beriu bedeko u shong ha kata ka kerdop be itnat ha ke temple u de bedeko u Petros Yohanes kong kiong ba ke ngimdan Aksiar grupangim dan ria kerteng jisu yang bat ya baru dah layak ani la penengok lut itu kibriu kata temple baru Petrus wi alap yang ta la pli yang sasana jar kita ki mensim ki bakodor udan yu shabi ban play ya ga donot jong kibriu bagi ta kibriu ki yo shisha yo Jesus Christ la play baka hima ka beneng kala rung hapo jong ki kan mau hima beneng kam dei sebeneng dari try wong ka hima ki beneng kalong hapi dan dia la play tak ada anut la rong ke Hima ke Jong Blei kawan ke jing penem kawan sisa ke jing sok ke jing kemen kawan ke jingem hagita ken ki bala play tak ada anut terter ngi bahabo trai Aisyah yau tau shabi hau Petros u Petros abu kren ulai ang no abu kren ya ka anut jong ki babon la play baru ong ya ke bala te khando te beneng badi ke bala pelat khando on pelat beneng sisa ngi bau Petros ya ke bau te ya ke biga dwai ke baki menjur ne khandau la menjur habeneng bade ke baki ke pelat ang ne khandau la pelat habeneng tading ta ke Ukraine ke bu yalap ke shau baki yakut lada ki yakut hagane khandau la yakut habeneng la pen scam habeneng la pelat ne khandau la pelat shagidon ki ba yo ya ke jing penem Petros hikai bokti ni bon ki yo ya ke jing pen slek yo mensim ba khoi terang ta ngi ru ma ba habala pelat kemut ki ksut ki batek ki bakom ro mo tang mushon ra de ki jain no fini bagi ksut ki pet ki kenria ki yo ya kata ke jing pelat ki ni ki mensim ki bakodo tading ta late la pelat tading ta bon ki breu ki yo ya ke jing penem dan ki ba yo ya ke jing pelat ro na kita ki bor bomman ki bor ksut ya ke bau try upenon kam ya Petros man kwa abang fi ni ke sni kam dei tang yu Petros mereka dei ya way ubanget aga kerteng Jesus Christ uno bala yo ega revelation uno bala yo ega jingpen pau bau Jesus Christ de am ndai tang shu yo ega jingpen pau re yo ega bor yo ega bor kata ka bor kata ka long ki shabi jong ke Hima bleu iv ki shabi ya ka bafin play ka donot jong ki breu ki bam dang khang ya ka gospel ki badang khang bo blain rong hapo ka donot bo ka Hima ka jong blai kan rong am ki badang khang pi kren ma pi shikintian argentine fi kren ma pi mo shikinta argenta san genta fin i ka donot jo ki bri ki play wang ma ka Hima ka jong blai ke rong hapo jong ki badala pi dwai ma pm ya ki bapang ken yo khia ki bi shitom ro kin yo khia kita ki ksoi ki bate khom ki haban pelat ma kwa banong fi ka ni kam dei ka bor ka jong breu ka dei ka bor ka bala kren ka khandau la kren ru habaneng tading ta kadairu kabangi kren kabangi ak hakata kabakinja do kabatray kam hakabakinja mensim tading ta kaigi bangi kren kaigi bangi hukum kaigi bangi le kamkut tang hakado mereka tray kam ru hakabakinja mensim mereka ta bangi te akhandau la te ru habeneng langi pelat akhandau la pelat ru habeneng kemudian kaigi bangi le antau tray kamkut tang hakadak kabapau syabar mereka dege jing tray kabasyapo kadege jing tray kabakinja mensim tading ta la shakri u blei kimi lenti baleng ba ke shakri ke jong phi leng ba ke jing kren ke jing alap ke jong phi leng ba kata ka jing shakri ke jong phi shibon ki men sim ki bakoror ki nyop pediang ya ke Hima ke jong blei pidai ki nong play jing khang pidan u shabi jong blei play u shabi pila ban play pila ban khang te kade kita ko abanong fi pidan u shabi u jisu wong adan u shabi ya ka bang play dan bala ban khang bat ya ka bang khang amdan ru bala ban play wa ya kata ka bor ha kita ki banget ka babel ka ongkom tala danga pule ha ni ka por ma naga kitab jingpen pau na i ga ne ka khot ka ongkom ta bat ngala jelong uba yap te khmi ngalong uba im shi bam jukut bat ngadon ken ki shabi ka du jok bat ka jing yap namar kata to tho ini ki ek ru ki ba mi yo i bat ek ru ke balong bat ek ru ki ban salong hadin penpe yang ni bau jisu dan shabi ke dujok bat ke jingyap kau pula ba kata wa aingi ke shabi jong ke Hima jisu dan shabi jong ke dujok ba ke jingyap ngi de kinong play Hima play ke shabi kren ke tin jong blai ngi play mo du shabi jong ke gospel ngi play ke donot jong ke breu henreu jisu pat udan ke shabi jong ke dujok ba ke jingyap
Kalau ai tau shabi hangi, Nre udan mau tau shabi ke dujok, bau demu Jisu, ban play ke dujok, tikino ki bam pediang ia ke gospel u Jisu, hagata ke por un play u shabi dan ke dujok, ke jingya un bread mak, ia kita ken ki bam ngai, ia kata ke gospel ke bala pensengau de syakri ke jong blai. Tading tau try, udan ni kita ke shabi, but kan mau ne ke way, bakat baga jingkang kadang play, mentah ke jingkang kadang play ke gospel, pidang la ban rungru, Isyak Hima ke jong blai na fidang ailat pila ban pliru te ya kata ka jingkang ke dono ke jong fi baga Hima ke jong blai kan rong api baga Jisu ni rong api ke jingpenem kan rong api kat baga dang pliam pediang no markan sapoi ke por bala dau trai khang em pida kwa kedok ru em pinom la syu tinginang im ha ke por ha ke jaga ke babiang pelat ke ya ke babiang pelat baga ne ke jingkang ke utrai udang ple kadang ple Bala daula khang la syam wat kemi lenti syu ba pi pin play. Tarau kat ba kapor kadang don le no ai katang kan mau ni gawai. Ha kapor ka ba ke jingkang ke yingling unawa kadang play don batre rong. Re onda bo blay la khang ke jingkang ke yingling unawa shibun ki kwa ban rong. Bat kim la syu namar la sil ia kata ke jingkang da ublay. Tadi kita kuah benong ifi ke jingkang kadang play, wanum sorong, wanum le start, wanum start, wanum le bitru ban kentat kat yu Jesus Christ. Nilai alap, bat lay alap kat ke jingkang kadang play, kat ke por kadang biang ifi, ya ke pediang ya ke Hima ke jong blai. Pediang no kat ba ke por kadang don, bat ya piru ya ke ba la pediang yu Jesus Christ. Blai la ifi ya ke bor. Uang ke bor haben keno la ai ngagum tawong khile alap ke gospel. Baru upa ifi la tip kumlo ba un sale. Tading ta ka yeng ke sam jvi jaka tre ke jvi yang nong no ken mau pe pidon ya ke jikit kle na gam dagi men sim ki ba kodar o ble la ai fi ya ke ka kam ba da ka long ba pin ya lap ya ke gospel la filai lap ya ke gospel filap pen ko ngo ik ke tien ke jong blai tading ta ngadwai bo blai ke kui fi nang ai bor fi ka ri ke jongi si sha oi la bon plat ki kristan re ki ba em si sha ka ke tien ke duna plat tading ta ngi i bo saitan urung hagi babon ki men sim ngi ki sngi ya ka ba u pa iki ban le ki kam ki ba khala mong i snai di kong pli u lok jo i u la pom ki khti ke jok i kam de ki men sim breu ko to ki men sim ksoi ngai i si sha ba ki ksoi ani ki sngi ki pniap ki to ki them ki le ki ba shirkai la da fim ple te ya ka donot ke jong phi na ka ban tau blai am la da fim ple yo blai am pe yo ksoi kumnor yo rong ha pi am la da yorong ma o am la pen jats na ke jim jong fi tadai tangi i ke jing bat bor ke jing ya ki kam sneu kam thala ka bon plat ni ke sngi balai mar ba umdei ubreu balai ke ta ude so u balai ke ta tadai ta kwa benong fi yo sngo tin ke jong balai wanam ong am pediang yo bok so unrong am pen jat tat tadai ta utrai kwa ben rong apo jong fi barabo yo utrai ke jim jong fi la yo ye ke jing penem fi yo ye ke ta ke jing ba ye ke jing ku na ublai tadai ta ngai in de dwai ni ke por menta wanam kentat ini ke gospel. Hallelujah. Yang ini dwai, ngai mo fin pediang you try, hagan ke por kamenta. La da don pediang jong fi pediang no ini dwai lang but na din jong ane ke jing dwai. Ong try Jisu. Ngasngo thu try. Kalem me ke jing im jonga kanjot. Ngai ngu ime try. Baka jing kang gadang play. Ya ka bangan yo bandrung syaka Hima ka jong me. Na pliru ya ka donut jonga Jisu wanrung memeha po jonga. Menlong me utrai jonga nado mentagasngi. Tho ega kerteng jonga haga kitab jonga jingim. Bat map iki pop jonga ngakalabo mut sisha nado mentah. Haga kerteng u Jisu. Amen. Asngongo pilaya duai lang bat nga ka ni kapor. Pangaduai ru po blay nung kerkui fi ni duai. Try ni kapor ngadwai pinsai bor sini ki khon ki jome ki badang pediang ye mementa badi gini ki bla pediang ye meru ki yo bor benyalap ben pla ben saki laga de hayo ahat ki jingtre jingta ke school college sangno no ke nono ke jaka ki don kan long ke jaka
jong ke jingelap ya ke gospel kan long ke jaka ya ke ba ke hima ke jong me ke yok bantei kam bagi download kin play ke mensim ke jong ki ke jingkang ke download kan play da ke gospel kata ke gospel ke dei shisha oh shabi ya ke ba ke gospel ke hima ke jong blei kan yok ban rung hallelujah rung ke gospel ke jong blei rung ke hima ke jong blei sika wei pokowei ke tliwing sika wei ke download brio hallelujah ngada duai ngada hukum ngino no mensim jingdom mensim baman mensim jing artatian mensim sarong ngapen dekut iki baro ka dekut sunan ka ngada dekat shisha haga kerteng ke jong jisu bagi brio ke jong try kin yok pediang yang mensim bakut jong blei ki yok pediang ke hima ke jong blei ya ke jing penem na do menta ke jing suk ke jong try ke wana piba ke jing suk ke jong try ke wana pikong na do menta fi pediang you try pila pediang shisha ke babahatam nang ye shakri you try ngadua ngada kerku ifi haga teng jisu amen beramen try ngada kerku ifi ha in say shamel shai ke ski kuble shibot blame dak bram ju amen. But on this day he says, ngan penyeng ye pi ko ko